khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ka met kaba sah jong ka longkmie kaba suba shah pynïap dusmon ha ki briew kiba na Bangladesh, ka Kong Priskila Suchiang, la pyndep noh hynnin ka sngi ka 13 tarik u Nailur 2023, ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian ha ryngkat ka bor pynïaid shnong. Ha syndah ka synduk ba la buh ïa ka met kaba sah, kiba ha ïing ha sem ki la buh lang ruh ïa ka khoh bad u star, kaba katei ka longkmie ka ju pyndonkam man la ka sngi haba ka leit trei leit ktah. Kumban shu pynkynmaw, ka Kong Priskila Suchiang la suba ba ka la shah pynïap dusmon ha ki briew kiba na Bangladesh. Kane ka la jia mynha ka la sngi U Blei ka taïew ha ka por kumba 11 baje mynstep ha Dunaskur. Kane ka longkmie ka don arngut ki khun bad ka dei kaba ju khaïi lyngba ki jaka khappud ne border. Katkum ka khubor ba la ïoh lum na ki pulit ka East Jaintia Hills mynha ka sngi ba ar, la ong ba mynha ka la sngi U Blei katei ka longkmie ka la leit sha lyngkha, hynrei ka khlem wan phai shuh sha la ïing. Hadien ba ka khlem wan phai ïing shuh, ki nongshong shnong ki la suba sniew. Namar kata ki la pynlong ïa ka jingwad shnong sha ki bynta ba don ka lyngkha jong katei ka longkmie bad ki la lap pynban da ka met ïap jong ka ha kaba la suba ba ka la shah pynïap. Ki pulit ki la ong ba ka jaka ba la lap ïa ka met ka jngai sa tang kumba 50 haduh 100 meter na khappud Bangladesh. Katkum ka jingïathuh jong ki trai shnong, kane ka longkmie lem bad u khun shynrang ki la mih ban ïaid da ka kjat haduh ban da poi ha kawei ka ïing trep kaba katei ka longkmie ka ju shongthait. Hynrei une u khun jong ka u la ong ïa la ka kmie ba kan shong shiphang bad ma u un ïaid wad lynti ban pynpoi ïa ki mar. Hynrei hadien ba u la wan phai sha kajuh ka jaka, u la shem pynban ba ka kmie jong u ka la thiah lyngktar ha madan ha ryngkat ka jinglyngkien jong ka snam. Ha kaba kum kane ka por la ong ba une u khun la pyrta lynñiar bad mareh ban pyrta briew, bad na ka liang ki nongshong shnong ruh ki la wan poi bran bran, ha kaba la lap ba ïa ka met jong ka ba la mait dusmon da ka wait ïa ka dur khmat bad na ki kti ki kjat lyngkhot lyngkhot. La ong ba kane ka rukom pynïap ka long kaba itriem shisha kumba la ïathuh da ki trai shnong. Shuh shuh kane ka jingjia shah pynïap jong kane ka longkmie ka la jia ha khappud ka India bad Bangladesh, kata ka jingjngai kaba tang kumba 2 kynta lynti na shnong Dunaskur.